Kakasi Students Union South Khasi Hills District Unit haka jingya lanti ban khanraya ki nongbala barjala ki bambyang ki kotgisla haka thain sora haka arpo nyotar nailar arja arpusan kala penlong jing khanra haki benda ka kerdem khla ding po bat sora haka jing khanra ka seng kalalap nagi barjala ya ki receive slip banyo spa tingka ki blasoi do secretary ka executive committee ka KHADC haki slip wrongly way shimat ubakerteng Yones Khongwar kumulasi haki slip wrong stam but way part ubadan tang ka jing soy kumulasi haki slip wrong ping kini ki receive slip banyo spa tingka ki dai kum ka jing sio ban yo ya ka non tribal employee clearance certificate but bagi barjala kin hap tap kot tapsla hapo khatsan sngi Hendrai lalap bagi barjala ki don bet tang kini ki receive slip but kim don ya ki certificate ka penong ya ka seng ban bu jingkeli kumno ka KHADC ka don ki issuing authority ki ba itu ithau don yo i ko ki jingtai ba kata ka jingtai ki labun ki dekar ku ni san protam Hendrai habia de kataru na kalian jung ka seng ni layo ban penmi kumba ar protam nomor kim don kod dan slab ka ju ko poru haga jingit ku jungi haga tega jakar ngilap biang pat igini ki slip tiba naga district council hi kala issue kabolong phla pat agani ki jinglap jungi kalong ba lightly ki slip kalong lala ka jong tegani ka slip kablawan ai teng mangi kane kala shu tho be ka basan hangni kadika ka ba ai gani kadika arpol tarik banai ba fra arajar opsan te hangni umdan batho ya ka designation jong kibriu ka shu tho be for lise kamul la shu dan tang no san te haini wei pat ibali hangni pat la tho ba ubam shon ni ko mohor ne ba ay ka jing soi ude uske 3 executive committee jong ka Khasi Hill District Autonomous District Council te habiri bat kani pat kawai ka bolong rong stem hangni pat la tho ba kadai na po district council hi ya kani pat la issue de ule Yones Khongwar te hangni ni kwa ban bu jingkeli sa sisin ya ka council bat chen ngin siabu ka appointment bu UEM jong ka bari pe ya ketanat labor ba ngikwa ban bu jingkeli halor kini kislip pat kamut lala ki jong kislip lala ki jong kinong ai te mano badan authority ban issue ya kini kislip hadu mentang empat sutu na matang hangni ngiyo likely kislip lala ujong unong issue ya kini kislip te haga juga por ki digi jo hi ki binyo spa rangka ki babalit tang hapo khat sansngi bat haga ni kawai kadai ba issue ha artarik bena binyo jong mentau snem arjar pusan kani kawai kadai khat hendreu bena hendreu arjar pusan bat kani kawai bolong rong ping pat kadai ha arpau tarik benai bafra arjan opsan te yakini ki slip bro khoi kumung la yo tang nang na po kerdem khla ki la po ya ka arpau frateli te bro khoi kitu kinong trei kira tang dikini ki slip te ha gaju ka poru na kalian jungi ki jinglongo bengi kendu hentei kalong ba kibun kibriu ki la fun te hadu bo uloyar na po gahati ru fun yanga te ndre ngala shu ai jubab ya u ba ka ei ki jingdon kti ki jong me habia dei bane construction ba me wan ban fun yanga tena kaliang jung ong bangadei tang lawyer jong kata katrai ngakwa bentip ki dokumen badan kam tong akum lawyer te mala de ben pe hi mdei ben batai mangi haswa ban man rong chikenu kunu ki jela ju gibreu mala de bentip nomor me mala de ubreu ba puli ka ai te tangum tahi ki jingi kren tam bakas ngolongo pat banadu guahati kin phone yangi kaseng te haga ju ko por ki jingbun hang tei ki di dekhar ba ndrungut ru ki kam ki di ki engineer tengi ai por ki tang sitayo bala da ki ma ban provide ka certificate ke diploma degree baki de ki civil engineer ngi nom sha e kiru namang ila de bekran bakatrai ngi ongkum no pensiania bu de engineer klem ka certificate mangi baro abang pas bangi kam bangi de lawyer ne bangi de kino hikai ne bangi de kino ginuru haka degree ngi habban mention ba ila pas ya kata de habia de bakata pat ngi lahir terter serum ban ngasgo ban ai khublei ru ya ka dor barsnong jongka umding po hi baro oi namar ngi layawan berkasnong umding po ban ya khanra hang te po pom bad hang tei ngila alap ba laingut ki dekhar ki bombyang shu ikot kisla bad ngila penmi no mene bad nakaliang dorbar snong ki khot yangi ki ong haba piwan khenra khot lem yangi dorbar snong khnang bangin tip ngin itu kinu ki jai kam kinu ki jai kot ki bodon kam bad kinu ki bom don kam khnang bikin tip nanai sakhamat bikin khenra hi tengah soban ai khublei sikat dei ya ka umding po dorbar snong hi bro koi irang ba snong belai don rengkat nomor ngila la ben penmi mene laingut iki betre hang te apom bani ong nang ni sakhamat aswa baka state lengba kamai khalaya identification regulation safety and security migrants worker act arajar arpau bat lengba ka district council jongka labor license haswa bakan issue ngong irong basnong ba kidon hok shwa ban pan ya ke NOC na kasnong jopi la pisya na em kumukli no sinsyar ba ya kini ki dekhar kinwan tre po ka jaka jopi ne lese saban shu the phnyang ban shu khem gumtu ki khasi jungi kibun bla
Te haga ju kapon nakaliang dor barsinong ngila ko ngu bat kin trai lang nang ni sekmat bat sakawai pat ngilai pendep ya kani kapom hang ni haning hasora hajan arwa hang tur ngilai pe be no wei ubum don kot don sla bat hang tur nginda banjur nang ni sekmat la dadum kikam ki balala ukasi ini keren baka ke district council baki de ben penmi no bat haga ni kapom pat hang ni hasora hi hajan la tharat ya kani ngila ben penmi ngrungut matak sngi nakani ka jaka bat ngis nu thu baki ni rukim don kot don sla te habi ada ibat kajing ya kendu jungi mata kasni kalong ba nukong no syap ni so ban ai kangu kadem boleh try kan rat ubala senran senria aga jingya inti jungi namar habaro sikata baro atayo ka bangi la ya ngila mat sibon ki jing kibon ki bre ki bofun yangi ba kibon ki bre ki bathong rei ngis no thu bangi ai phublei ublei namar ngidang skem ni gonong rim ngimpat syam ya kwa ya kata katang kaple ka ba ki bre ki kwa ban ong na ka banta jungi kidon ki ba kwa kandu rei ngim kwa kandu na yang aseng jungi namar ba sisin ba fi bakla ngi ong phila bakla ngi la be te haga ju ka por pat ngasno ban syukren sendon hangni namar ngin salik kendu ya UEM ubade pek ya katanat labor kumba menin ki her sapok majai UEM ru wan lang tenre open shai pai ba no ya katu ka jingdawa jungi ka seng habe de ba ka slip ula pen shai pai ba kata ka por ba unong ba kani ka slip ka dei tang na komenta haswa banyo ya ka labor license kata ki issue tang khat san sngi shwa ba kin submit ya kita ki kot kislah te hang ni ngasngo ba ban shu ai tangkum ita idaw stang ubi uthem ula ban ko ngu ya kata ka jing aidaw ko jopi na ka council nang ba UEM ubade pek ya kata na labor nrengi na kaliang kaseng ya to jing ai pensyai pai ba jongpi wat apeng ni ai ka jing tho nre yangi pi pensyai pai ba ngiru mentangi kwa ban pentip si pai ba ya katu ka jing pensyai jopi ngimla ban priang dalilai ru em horkit ordang ngimla ban priang haganu ka dur haganu ka section haganu ka subsection jong ka labor act jong ka district council bakandon kata ka ai ka boong haswa banyo ya ka labor license issue shwa da ita islip bakat san sngi haswa bu udakhar un submit ya kikot kisla tega jingkeli pat hang ne ka bami kalong ba klempat submit kod klempat submit sla kini ki dekhar arpu prangut ki bayo mata sngi bat hagisin ki bala dep bangiyo kila poi supa se kejela ke jongi pat submit kod pat submit sla tela dadi ki bre ki besni ukin shubu bom mi kejela jungi khat san sngi kala pelu la kata ka di kijing keren kalian kaseng ha kijing sisya pimpat dei ki bre ban penrung se kejela ka jungi kat bakim pat biang ya ka kot henrekan ayu na kalian jong pi pat pat biang kot pi ai man khat san sngi di slip bu unrung no se kejela jungi barhaga ju ka poru manu pat ben budin ini slip la da ikut khat san sngi tip ula mi 4 mi dan bebudin kumbalap mangi kaseng mentangi ngibut din ya gane teda kadang nolor kini slip ni pha no hagijing sisya menengi ong impriang ini slip ya kini bro khoi ngilara mangi na kaliang jung kaseng hagijing sisya menengi la mutang batar kini tambangi sale nomor bayo ki ong ki breu ba ni syuku ale kam politik ban ong ban syukeno ringim de bokeno ini slip kidi gidon hakti jongi bada ko ju ko por ngisngo ban pensyai hang ni ngitre na banta kari bajai benreu manu badon ha isi jong ka district council ngintip ringitip bakadon kibriu badon ha ka isi jong ka district council kidi ban pek na mata ka khia ka shon jong pai ba la da dei upati jong nuru ngi don hok ban ut ngi don hok ban nam bagane ka dei ka ri ka bangi don ya ka hok bangi ya keren bat pau ki jing e jongi te piwat nam su thu bakla bat ngi kwa ban ya kendu bat UEM bu un ai ka jing shai khamba ha ba ya dei ba ka slip bat khamba ru ha ka rukom issue ya ka labor license na po district council bat kumju ya ka state ngaso ban ya ka to ka Meghalaya identification regulation safety and security act katuru ngi kwa ban ya kren ngin sia kendu uni ubi bla namar haman ki slip bangi page kadon haman kata ka an wi ai baki register ka tho ba issue by bi bla te yu bi bla ngi don kam ban kendu ba ha kanu gunong rim pi issue ya ka haba pi ong bangi don kam ban issue ikot kisla tangi ki skill labor mereka kum kejinglap mentah hang tei hapom ru ki issue ya ukuk bauta ukuk udi nong shet jing shet ikinong the petrol hapom hakanu ka an ba piasna ngani ka an ngasno ba ki minister lani ki MLE ki badon ngasno kin habut din bat pek perman ya kani ka an la don kam ban amen ban pan chu ki de ban amen namana pedeng jo kini paro khoi ka police verification kimdon dan nadu ka to ka sini nrai ngila dep ong ba ya kani ka an ka Meghalaya identification safety and security migrants worker act 2020 ngin nom pedang shu namar bakai isu pathar mentangi khenra tang lasai kilayo namar kishu print na ka website bakilai te den lo kata kanong rim ngina kali ang kaseng ngin nang yai khenra nang nei sakmat bat ngin nang yai banjur ru bangin sa kendu sian bat UEM ubadai pek ya katanat jong ka labor balada pi pi trai hok
ngin penim ya ka anjong ke district council bat ngin khliap no ya ka anjong ke state ke bepenteri kam mentah kan ke jela jong ni nomor pa kum bengilap mentah duna ya ka sanspa ngut ki bre ku bla shu isu kot pathar ki bomdan ya ka skill labor ubade u helper ki ai ubade no khle simen ki ai kata ka kam kin ong bakamla khasi kata ta ka bomla long nagal yang jungi ka seng ngin priang bat mentang ngin nang yeng rang ba nang ni chakmat bat ngin nang khanra le se kala shai kala sisngi ter kat bengilap ban pendep ngin nang ya chakmat Halor ke jing pensyai uba Winston Tony Lingdo u executive member ubri pet ya katanat labor bagi receive slip news pa tingka ki trai kam tangkhat san sngi damar ka don ke jing tmu bagi bar jala kin hab ban penbyang ya ki kot ki slajong ki ban yo ya ki non tribal employee clearance certificate hapo ki te ki sngi balada kimla kiram yo ya ki certificate uba Reebok star ding do u president ula ong baka seng kam pediang ya ki ni ki jing pensyai Ula but jingkli manupan bot din ya ki bar jala hadin bagi la siu ya ka news pa tingka namar khatsan sngi kan jin dala ke jala lada ki de ki rius ni ki bapen bethai bom ibu ya ke jingkli pat ya UEM bar ya ka council hi brokoi district council te haba hang ni ngiyo nang te na kredem khla ba hang hagani ka slip kumbang yiwan ong ni mensngi mondi kiong batang khatsan sngi te hendrai mangi pat nagaliang ka seng ngilap ba ya gani ka slip la issue na du arpu pratarik benai baar arajar apusan te menta kasngi ba khanra mangi kadika ar punyo tarik jong benai ba pra arajar apusan tu nu ubri wa asal ajan dap snem te hakata ganong rem kejingkeli ka bang ibu haba pi ai khatsan sngi manopat perman pat igini kislip kali ayu ka council igini kislip ban isu khatsan kat ba hadu menta nadu arpu pra tarik benai baar jong menta usne marja apusan bat hadu menta kasngi bengili khanra mangi kata kadai ka arpunya tarik jong benai bapra arajar apusan la jandap snem nu ubri nak khatsan sngi la jandap snem te kata ka jigli ka bengibu ya ka council leng ba UEM badi in charge ya katanat labor ba unai ka jubab le se mat ai ka jubab ha ka sngi bangion kendu epi sien ngin sapoi ka phone call jong pi bangin phone ban ya bu ya ka appointment tengi na kaliang kaseng day na kata kanong rem bangin sa kendang bat ngimla man siya niya gini kislip day tang nu ubreu uni uman manuranjan nahat ndray kini barokat ni kidi kibla isu na do benai ban reu ter te khatsan sngi ki ong te kemun uni klem sla na do benai ba ar hadu menta benai ba prau lai osong sini ke jela jungi tala day ureu sniu matharai ban pha be ya pirum lapsu da day ubreu ba mut sniu ke jela jungi matharai kumbo ong menela pelu ke jela bro kawai mlapsu benwan ni berkam judon hok hiru hanu ben penrungi kibreu kat patla penbiang ka kot keslah tanggatahi ngin se kendu sien yo UEM beri pek ya katanat labor jong ke district council habatin pek bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya